Ngin sa ïoh ïa ka ban rakhe ïa ka jingwan nang jong u Jisu Khrist. Na kata ka daw ngi don ha kane na ka bynta ka burom. Khubor Christmas na ka bynta jong ngi iwei pa iwei baroh. Te shuwa kata khlem da lah ban ai khublei ruh ïa kine kiba ki Miss la Christmas bynta jong phi iwei pa iwei baroh. Te ha kane ka por, to ngin na ka bynta kane ka Christmas baroh kawei. Man u snem ngi ju ïoh ïa kane ka khubor Christmas. Hynrei ki don pat kiba pher bapher ki khubor kiba ngi la ïoh. Hynrei ha kane ka por nga la ïoh mar shu tip na i Miss nga la pyrshang ban puson to kaei ka khubor Christmas kaba nga ngan ïoh ban ai. Na ka bynta jong ngi ki hep ki barit bad lehse ruh jong ngi ki ba la kham heh kham san ba la sngewthuh ha kane ka por. Yes. Ka lynnong kaba ar ngi lah ban pule ïa kane ka lynnong hi baroh ha kaba na kane ka lynnong ïathuh ïa ngi shaphang ki riewstad na ri mihngi. Ki riewstad na ri mihngi. Sngap ngan pule tang shi dkhot bad phi lah Jisu ha Bethlehem Judea. Mynba u Herod u long syiem, ha khmih la wan ki riewstad na mihngi sha Jerusalem. To, kata ka dei ka dkhot na kane ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh kiba shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ki hep kiba ïeit, to sa ïa sngap bha mo, ïa sngap bha namar ba kane ka message, kane ka khubor ha kane ka por, ka dei ka khubor kaba nga kwah ban wanrah hapdeng jong ngi, ba ngin ïoh ban ïa puson. Ba ngi ïoh ban ïa puson, ba ngi ïoh ban ïa pyrkhat mo. Man ka don ka jinghikai kaba khraw na ka bynta jong phi ha kaba ïadei bad kane ka khubor na kine ki riewstad na ri mihngi. Shuwa kata ka la jia u astronomer mo, kine ki astrology ne ki nongwad bniah ha kaba ïadei bad ki khlur, ki met bneng mo. Te ka don kawei ka jingjia ha kaba une u astronomer u ïashong ryngkat bad uwei u maji ha kawei ka duriaw. U la ïaid ryngkat ha kawei ka duriaw kaba khraw ryngkat bad une u riewstad. Te ha kawei ka por, ryngkat katba nang ïaid ka por, katba nang ïaid ha kata ka duriaw la ong ba ïathuh khana bad une u astronomer la ong ba u sngew khraw, u sngew heh ïa lade. Bad u ïathuh khana sarong kyreit ïa kata ka jingstad ka jong u. Bad ha kaba kum kata ka por une u astronomer u la ong ïa une u maji u ong ba, hato me tip shaphang ki planet? Ta u ong ba ngam tip. Ngam tip ei ei. Kata ruh shi pawa na ka jingim jong me la leit. Hadien kata u ong biang, hato me tip ne em ïa kane ka pyrthei kam ki met bneng kiba don ha kane ka haw haw ka jong ngi? Une u maji u ong ba ngam tip. Ong shuh shuh hangta u ong ba kata shiteng na ka jingim jong me ka la leit. Katba nang ïa kaba kum kata ka por katba ki nang ïathuh khana ïa kata, ka wan noh ka eriong. Ka wan noh ka eriong kaba khraw ha kata ka por. Bad ka la kynting ïa kata ka lieng, kat haduh ba kata une u maji mo, un ym lah shuh ban teh lakam ïa kata ka lieng. Bad kata ka khraw jong kata ka eriong jong kata ka por, ka jingkynting jong kata ka duriaw, i la kynting lang ïa kita kiba shong baroh ha kata ka lieng. I la ïa jngi ha kata ka duriaw kaba khraw. Une u maji u ong ba, ko riewstad, hato me nang ban jngi? Une u riewstad u ong ba ngam nang ban jngi. Kata te me baroh ka jingim jong me me la ïap. Te une u riewstad u ong ba u la ïap ngam jyllop kata. Katba une u maji namar ba u nang ban jngi u la jngi kata bad ha kaba kut une u maji u la lait. Kata ka dei ka jingïathuh khana, kaba ïathuh shaphang une u riewstad uba sarong, ma, uba sarong. Te ha kane ka por, ngan ïathuh ïa phi ïa kane ka jingjia jong kine ki riewstad kiba na ri mihngi mo. Kane la thoh ha kane ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Tang ba kim shym ïathuh pat de ïa kita.